Katu ka ningot ki Myntri ka hima Mylliem haka jing Mudui ka baar kat kum haka khandai trik ujemmang arja arpusau syaka Khasi Hills Autonomous District Council kila Kynnoh bus Syiem ka hima Mylliem upa Syiem ai na manik Syiem bat ki khlie ka raj Mylliem bakentup yo lingskor board secretary bagi dan keti ban penjak Klep ya kapisa ka san Klur san pupralak laipo hajar sauspa san pui tingka Katai kapisa kadai kabala yo kum kabai siulut kesan na kabenta ka jaka hayo Mylliem rim kabala Syiem da ka sarkar jelaban penyat ya ka projek surak Shillong sadauki Henry la Kynnoh bakatai kapisa kam Syiem larung sa akaun ka hima Mylliem Shwa kani ki Myntri kila pa syaka KHADC ya ka ujor baningkong haka arpoi terik urisau arja arpulai bad ya ka jing bishar kam arliang mamla na kabenta artli ki jing ujor la penlong haka artarik unaitung arja arpusau bala penbet dau Deputy Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba kmi ya ka tanat ilaka uba pensengan Syiem ban tokit benia halor kini ki jing ujor jong ki Myntri persya yau Syiem Ya kini kejing ujor haka arpoi terik urisau arja arpulai upa Syiem ai na manik Syiem ula jubab da kejing tho syau Deputy Secretary ka KHADC haka baula pensyai ya kejing Kynnoh bat kentu ya ka KHADC ban kentat ya kejing ujor haka jing ujor ki Myntri kila Kynnoh baka jing le kerki jong pa Syiem ai na manik Syiem ban ai dulir pen scam Kynnoh ya ka raj Mylliem klam da yo jing bet na ka dorbar hima Mylliem ka long ka jing le don bor bat ka jing DBA ya ka Kynnoh hima Kabala kedau syai haka Rule 237 jong ka Administration of Mylliem's Aimship Rule arjar khatsan baga jingpen Kenya ka kendon 7E jong ka Mylliem Act Mylliem's Aimship Act arjar nyo badya ka Rule 12 jong ka Administration of Mylliem's Aimship Rules arjar khatsan Haka jing ujor kebaningkong syaka KHADC la Mudui persya yau Syiem ai nam hapo ka Section 7C but 7E jongka the Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of Syiem, Deputy Syiem, Electors and Rangbachnong of Mylliem's Aimship Act arjar nyo but kat kum kaan jong ka sarkar preng ka Ïadei but ka right to fair compensation and transparency in land acquisition, rehabilitation and resettlement act arjar khat lai Katai ka jing ujor persya yau Syiem bat yaki katu kat ni ngot ki Myntri ka long hadin bala yo iya ki kam bakim long ki bayaha bat ka riti ka dustur bat ka sensyar ka khadar ka jing ujor ka long ru halor ka jing pendu bai reneng yaki Myntri dau Syiem ka bapau ru kum ka jing le don bor Kila ong baka jing sensyar jong Syiem ai na manik Syiem ka long palat na ka bapalat liam Namar bayak dor baru jukot dikena bat kat kum ka rules badai ban khot chisen chisnam Henry kataru jukot satya laong baga jing kenjing dia haka hima dai ban a chisen chisnam Henry menta la Henry usnam Syiem pat a jing ken wat tang chisen ru Kilaong baka ni kadai ka basmo sitam namar bayaki Myntri la jet da kikur ki ba mikmat haka hima ban tip ya ka jing panon kam ya ka pisa pilan bat ya ki rukom tre kam Henry ya kataru dan jing tip namar ba dan jing kenjing dia namar ba Syiem jukot ya ka dorbar shu laong bahaka bayad day bat ka Kynnoh ka Syiem ka long ka basngosi ba Syiem ule klam da khot ya ka executive dorbar bat ka dorbar pulun kam tam ya ki kam ki bahe ki bayad day bat ka Mylliem bat ki wei ki ba ki Myntri kila ujor kila ong bahaka jing shisha ka ni ka day ka ri sensyar pat ba ka sensyar lang bat day ban tip lang haban le ya ka nu ka kam Henry Syiem ula le klam ka nu ka jing pen tip lang yaki Kila Kynnoh baka jing lum jing lang kam judan Henry na kalyang Syiem usuk pen sengu tenat tang yaki katu kat ni ban pen telun ya ka kam Kila ong bakila IT ya ka jing ujor bat ka syong haka KHADC ka ai ka ban bishar bat kan sadon biang sakwe ka jing bishar kam bat kindang yai ap biang ya kata Kila benrap na ka jing yo priang ya ka bailot ksan na kalyang jong Syiem udai ban tip khamba namar udai Syiem uba sensyar haka hima barhadin bala yo ya ka bailot ksan na ka benta ka raj Mylliem syam la pentip ya ka dorbar barok kawai bad ya ka rai la Syiem hi tang dau Syiem bat ki katu kat ningot ki Myntri Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya